Kumne Haba ke Samla ke Lehkiar pi. Ku boleh perlong ngi ro ngi sungu yo boleh nak bantah kene klimat ke bawah sebun yang ngi. Katu kene ngi perlong. Ki aju ejani teks bat ka Samla hari kini kesan ka Samla juki ke shule jengai bat ki. Ka shule Lehkiar. Kini perlong jengai ki dan apa dengan cimpang pang donur bat ki dan kecuk lemar jumat ke ek bakila bakla bat ke ek bakki de ben le. Ki teks nga hapo ka aphira channel. Mentang ini jawab ya kecing keli kecungki. Mak kaban kong tam kabar pipi de ben le. Kalong ba bi content. Kata kamu bah pidai ban long upriu bah klan ubah airnya ubah edau bah pimdai ban sengosi lane ban penpau ya kecing pai dono dia kecing pai don enam jeng pai do tor jempi kita warok kilong ki babak lah dan sibun ki perlok haba kata kamu bah dan sibun ki perlok hamba ka kentai ke Lehkiar ki Samla ka perlok bejan juki ke Lehkiar kam reply shu kam text shu iki ki lamno ki bo ya ki emotional status jirwai basngusi ki kentien basngusi ne kini ki duryam ki bapai dono ngas nguk thang man sim ngapai dono nang tanga ki kentai balong komta kilong pen pau ya ka jing sngsi halade kan ni ka long ka babakala ka pen jam rngiu ka pen jam dau bat ka bam kruny ya ka jing ngiu ya ka jing mau ya ka jing dono ka jong pi phim ju dei ban le Kumne ka pen herdor ya ka jing ikter ya ka ikter rang ba ka jong pi dan hap kilam no ki hapo ka ki pen i ka emotion la ne ka jing sngsi ka jong ki ya ka jing pang dono jigi ha WhatsApp ha Facebook bah Instagram kita bro phim pi bolai i ka aphira channel kam phim ju dei ban le kam ta mar bale la da phi le kam ta kan am tai sinu ka kan tai kam nyokor kam pe hiru ya kini ki jing sngsi ka jong pi la da menta phi ka Lehkiar pi long khuslai no pi pen i ki ni jing sngsi jing sung thang ju pi ha ki Instagram ju pi ha pi persang ban pen i ka ba pi sngsi kan ne ka kan thai kan sanang i ben chu pi kan sanang i po chu pi ma pi long usen rang ubah telot ki jing berkat ba pi long usen rang ubah telot sisa batang na ke dau ka jing la telot ka kan thai pi la kulmar jumur do kan ne dan subun ki perlok sen rang jing ki keladi kia ki hadin habut ki saong pat de ne ka dau jong pi dai nak daw jong pi banga kala dikiat dai nak daw jong pi baga jing menjang kalau kemudian dan sibun kentai perlok kentai kia thu enga ya kita jing keli lani ya kita jing jabo serang ukuno ai ka kentai ngno pi lada pi thu kana pi om kana kamu am kan mentai sinu namar kan am poi sinu namar lek kentai kam sngap kam pen sngau kam khengkor kam nyokor ya ke jing keren jong pi ba pi le kita borok tang nak daw kentai ka pen pau susu ya ke jing telot jong pi ya ke jing jam ring jong pi ke jing jam daw jong pi na tak daw wajule ya ni kampo ki kam ke pen jember ngewi pi menta ka baar ka ba pidai ben le kalong ka e ka ba pidai ben le ka benta ka baar kalong bi an alpha male kata kamu ba pi menta ngi kren dai ma pi menta dai maka pi it pi ya phone barbor I love you pi ong I love you barbor I love you barbor pi ong barbor I love you hari kini kestan kini kan thai ka le jingai ka phet nam pi kam phone shu kam text shu bi ka ek ba pidai ben le ku mo alpha male piru phet jingai na ka menta haba yi pi kam ju phone shu nang ta kam ju ka sedang Lehkiar ka sedang balik bomon ni pi piru le bomon ye ka dah ka balik kam no menta phim ju dai ban phone ye ka phim ju dai ban text ye ka let's say ya ka WhatsApp status jengka pila ban sin ni WhatsApp status jengka Henry kan mau ba phim ju dai ban comment ban ong ni balik phim phone shu inga balik phim text shu inga balik pila Kumne balik pila kam tai pila phet jenga nga pila yo Samla shwe pila Kumne ni nga sung supang dono kita bro bo julek kam ta menta kai ka ba pidai bela kalong ba sngap le kum bana ke jing jipi gayat be prang gayat be keman menta hapa WhatsApp le jong bu da kidur ki ba kemen bu da kidur ki ba kemen ki ba phim lele pan pa ho ka ya gni ka alpha male attitude ke jong pi wala da long kum nuru phim ju dai ban investika phim ju dai ban le phone le teksika balai kalong ni balai kalong ta up baka kan wan sepi up baka ne ka kentai kan wan phone ni pi kan wan call ni pi kan wan text pi kan wan menta haba ka phone haba ka call ka baka text pi lane haba ka wan phone ka wan call pi don sibun ki serang menta tan text kan thai kilas dang kemen I love you I miss you ni la ka jing im borok khoi ka jing im mensuala khang mensuala dum ka singi la dum ubnai ba kan thai ka la jingai menta tan shuan phai maka ka sko ka singi ka la shai ka jimut chu prakhat jigi ka la shai ba kan thai ka wan phai byang waju long ha ka ta kor komru ban shu kan de ma shu kemen tang ba kan thai ka la wan phai henrai menta pi de ban tesika kata kamut ba haba ka wan phai pi piru pine ya kan ke jinglong chu pi ba phim phone phim text phim reply ka phile be kumbom bana hira lada kala ong pi bale pi ja chenu
Manta balik pim text nga balik pim phone nga. Oh ka balik pi le jinga nga. Kartu nga ie je pi. Kartu nga ie je pi. Juang I love you barbor rai pi pat shule bomon nga. Te haba pi sto ba pi le bomon tanga. Khum slai e la pi ko an pet namar la pi la man le kam ta pi pen i ka ya ka alpha male attitude ju pi. Ya ka jingdon ju pi ya ka bori ka ikhtiar halade. Manta kumi kini ke jaj rang ki badan ni ka alpha male attitude. Ki baka kan thai kas ngutu bakam la ban le kam kai lang ba ka ba ka kam la ban le kam kai bet ki. Kum gini ke rang ka kan thai kan si bet kan saburam. Bale ki rang kasi jingi barbor ki sapania ha ka kan thai nado barang ilang samla hado ban dan lok ru namar bale ki rang barbor ki long ha ka ni kurkom. Ki la no ki pen i ki emotional ne jing so si tang ha por barang ilang samla ru manta kan thai ka le care ka le bomon ka le ni namar ba kan thai ka dan ki jinglong bapura hi chung ka thai ba long hot and cool ne ba kan theng ka shulong klem kono dau ka shule jingai ba kale bomon ka de jinglong ka thai teng kala poi banai kala sungya sung thai ka stom ka pang bun kam hayeng kan ta borok ka la ban long ta handai bun sedang pat kim sutu ki freak out la ne ki kulmar jumut pi bala yo ek jai phim ju dei shu ban la kam ta menta la da pi la kum bom na ka kan thai ka sawan phai pi hadin ka tu ni por la da phim text phim reply ka handai kan sawan phai HP kan saong balai gini kita kan sa ka jingim je pi kan sayat bang skmat han mata lada pilek phone ya ka mata lada pilek text ka pilek kili ka balai kamtai balai text nga balai phone nga mata kan ka thai hajka kan wan pi kan ong I love you pi kan sanang pet pen ban namar balai kat ba pidang tebe ka kan thai kan pet na pi don sibon ki prolog mensua ki tebe ka kan thai an ni tebe kan thai phone text malak sini han kam poi sini sindur ham haden ba ki pe ka apira channel ki tang shui pe ka apira channel ki le ka ba batai na po ka apira channel kim tebe shui ka kan thai han mentapat ka kan thai ka tebe ka la ya ki ka kan thai ka tebe ka la ya ki don sibon ki prolog batai singa tang man ai ku ble nga ba kila long kum ta ha ga jing mjiki kum jing sungu nga menta piru phim dei ban tebe la ne ban pau emotional status ye kan thai haba kan thai kale jingai pi dei ban long content ban long klan jumut jumkat ban ne halade bat ban long kumu alpha male manta haba ong no investment kumut ya kan ne ka phim dei shubun phone la phim dei shubun text manta ka ba menta ka balai ka pi dei ban le kalau focus on yourself kata ka mod ba pi dan shubun ki ha kham tam ha jat bari jingi ha kham tam hari kasi jingi ki serang jingi kidan ka om dan herai ka thai ka dang ka kur ka jat ka dang yeng sam ka sebagai om ka spak pe go yom ka kur ka jat ki yom ka na rok ka dang ka yeng ka dang sam mata ki serang ki dang ki lembut kum ki ber her selor po isim ha sepo wam ki the ku dan kim dan ki long lembut menta haba ka kan thai ki yo samla ki sngo ba ka ne ka kan thai ka ka dei ka jongki mensua hakapor bami ni mai thili lembut dan ni herai mata tang syu samla ki sngo ba ka ne ka dei ka jongki namar blai ndo barang ret une bele sieng ka beriu une bele sieng ka beriu herai tang mata balayo ka beriu ki lasdang masuk komen ki lasdang man sngo oh I love you malagamit barbor ki tebe ya ka thai phone ka thai shu ya text shu tebe ka thai menta ka cika ban pu pentor menta cika ban san pali herai ki dep na tang ar pali namar blai shu ya text shu phone shu tebe ka thai lantar be jam ka ne ka long bob kala nam ta ka jing imjepi menta pi dei ban focus on yourself build up yourself ne pen kre yela dei na mata ka jing ka chman la da pidan ka jing pule bahaya ka jing imjepi pi am dei tang na da bat tebe kan thai li tang mana ha ka jing pule pio samla hu phone ye text samla kelet ban pule kot kelet ban le ke pen ban le ka homework nam ta ka jing pule jepi ka ne ka long bob kala ka pen herdo ka jing imjepi menta kan thai ngan oi pi wala da ka thai ka sungthu barbor ke pule wala da ka hilang samla makanaru kala ru ban pule ko don sibun ki prok serang jingi ki bang aya kendu ha por bang ngarang pule yelde mata tang na baset kala ka thai ki flop ke jing pule ki iena wat tang man ki iena wat ban pule ru don sibun ki basmat man bala ki batare stom ha jing im ki tang na baset ka thai ki menang su ban lej bala ki koloi ki poi basya ka dikiat ki poi ka lali ki poi ka kamkai ki poi ka kam ya kan thai bale kalau komni dai na ngi ki serang kasi ki don sibun serang kri ki batalot ke jumut perkat ki batabe kan thai batang su tulek kai su thut ka thai ka jing im ki kala flop bat kala jot no nang takadau phim ju dei ban le ya ka ne ka benta pi dei ban prekre ya le dei nang ta ka jing pi be ya ka thong ko pi ka no kam ka pi prekre na ka ta ka jing pi dei balong bkhlan pi dei balong bsilur hoj ka kan thai ka kam nang ta ka pi han ngan ong pi ulai ula thawi ka kan thai om na ka ban pila ula thawi ka ya u shenrang om na ka ban ta ka kan thai han ya ka kan thai la thaw khnak khnak na ka ban ta u shenrang ban ajing kersian u ban ajing da ju han la pile tebe ka jing pi ka jot no tan na taw ka ya pi long kum uwe ubriu ubakale ubak jabdan ni ka jabeng sniang uba yala de pi pen kre ban long unong kersian na ka ban ta jung ka menta la da kala le chewe kam tere su pi ka le kiar pi long kale jumut pi ki la pra jumut perkat pra doktor kini barok kilong ke babakala ba pile babakala na takadau be ka thong jupi hadina bu pi sio ke samla ka balong kanong kersian jupi kalong kanong irap kanong ida jupi menta kapang ka basau pi dei ban choose wisely
kemudian apa pidai ban long upstart ban jet ya kanu kon thai kanu ya kanu kon thai mentah haba ka ong pi ong ngam ba kan kan thai ka Lehkiar ya pidai ban sutu kai ke dau ko Lehkiar pi hatu kala yo samla shoi hatu kala yo samla da wei gai mentah haba sin hi baka kan thai kala yo samla shoi la ne ba samla barim juka ola wan pai ka shu Lehkiar pi klem da kren da ki kenten ki bascai ka shu phet la ka phet na pi ka bo ai pi ha ka leng a ka pisa mentah bale ka le kam ta na pi na mar baka shubo mentah ngi kren mentah dei maka dei ma pi mentah pi ong berbor I love you I love you berbor hari kini kesan mentah let's see ka shu Lehkiar pi na mar baka la yo samla da wei la wan pai samla barim juka la ne kalau wan pai samla barim juka la ne kalau yo samla shoi ya pi ka shubo sini ka klem ong wat tang sikenten wa klem ong balai ka pi ka Lehkiar pi menta kum kini kan thai pi dai ban pom chi sundan pi dai ban be kana ka jim pi pim dai shu ban phone meta sika la biang ka to namar balai la pi dang phone dang text ka pi tebe ka pi kli nga balai ka Lehkiar pi ba pi ko ban baka pi ko ban yo biang ka kata kolong ba kala namar balai kan sapelong pi kum ka tayar spare menta ha kana no por ba uni ugai usamla barim jengka ula no ka kan sawan phone biang pi kan ong I love you balai pi ja sino pi ko balai pi phone temang kan jai pi kum kita kan thai ru dan sibun pagi lada kalau yo dan samla beri hadim samla bertama juga ula no ka mata ka sawan biang pi kan seong balai kum ne jayu ni I love you I miss you kini bro pi dai ban kiar no kum gini kan thai namar balai ka ya kan ke jing tolot pi pim trek bar yela de melong kum alpha male pi tebe kan thai mata kan thai ka penan kam bakala gini ke jing tolot pi dan sibun ki serang ki bangat hakum kan ne apat kibo ila de hagane garu namar balai kim don ni kata ka gaman serang lai kaman rang ba ka ba kila ban let go bat ki ba kila ban fokus ke jing im lojong hanre ki shu ngat ha ka sang ka we ke jing sak pan be ka kan thai pidai balong start pidai balong basian na ta ka dau pidai ban jet bha dai ban jet bha ya kanu kan thai nak mata ka jing im pi don sibun ki serang ki de giri officer ki de gi pulit ki de gi don hang ne kila ban bo dau khla kila ban bo dau klur kila ban bo dau wei ru em ba ki yo ha terpeng tulop le ne ka kam kamai juki hapo ha officer ka juki ha no kam juki kila ban melek kani hare ha yeng pat ha kalok juki sai tiar ma me set ja ma me as le chau school ma me kun le ma me kani le ma me katai bro khoi hare ka kan thai pat ka le boss halor ulok la jong wala da ude officer wala pulit bo he klur wala da ude ba kum namar balai kum kini ki senrang ingat ha sang ka we ka jing sak pen be ka kan thai namar bayal de kim tre ban long kum wal famil ne uta senrang uba erni uba edau namar ban duk baks denduk badang sedang ha jing lang samla juki ki tebe kan thai nak dau kingat ha kan ne ke jing jabringi ha kan ne jing dau pi perlok pe ka phira channel phim dei man ngat kum kini kapat men tangi pha syak phang ka basan klem manga phin om la ban le ei ong ble klem manga phin om la ban le ei kanu kam ka bangino chitmu ban le ha ka jing ni mala ban le ei klem ka jing rap yu ble nak dau ngi don kam barbor ban sno badu haki ki bangi le in kam ban kan mau barbor ban duai ban kian na ki bai la ban lami se jing sneu ni ha ban kam ban smart ban le se jing duai se jing mani yau ble ha jing seng le ne ha kinu ban ta ke bangi le ha ka bangi pen pau ye ke jing ye ble namar ba ble yarap tang ye ki ba koloi ban pendem hu la dang pulem ta kita pisia kalau basan fu khandai khot bu nokong ba ar ka ong ba kakti ble kam ka skor ble kam dei ka baklut ba kam yo sngo pi lem ni kakti ju kalong ka balangkot ba kam la bani rap pi dei namar dei na ka dau jong pi hi ba pi pet jingan na ta ka dau ba pi pertai yo sngo shu ta dau pi pot khot ya rap la shu ban kenjok kakti pi namar ble ka pop jong pi hi ka la set kut kala khang la pi na ta ka dau ngi dei ban jan berbor ba ble nam khnang ba ble un yo sngo ngi ha bangi khot dei ban jan bu berbor khnang ba ha bangi khot ke jing rap ju un sala bani rap ngi dua yang ikut bakar biang naga leang sunga apira channel pinyo jing start pinyo jing sepang ber boleh berbor un dan kat bat pi kulai cibun produk samla apira pura nak apira channel